Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshibenta ban penpau perthei yagi khun samla ki berania ka sap ka phong ha ka kam Shad ka kinhon ki Longkmie na gisnang Mawroh pelatip kum ka Mawroh Women's Social Welfare Organization ha ka sien ka bening kong ek la rai ban Pynlong yagi Jingïakob Shad ha ka arphundro trek ukala lingkot arja arpusau ka president jong Seng Longkmie ka kong Margaret Rembai ka le tho ba ha ka ni ka Jingïakob Shad ka ban sa Pynlong ha parish hall Nongpo on ai ka khusnam pisa yagi samla ki belong ki ladu ha ka Jingïakob Kublai pibaro Tiba pe ya kene ko kubor nga ko bakra kambai ko presiden jong ka Seng Longkmie Mawroh da gani ni pentip sepi ba kan don ka dancing competition ha parish hall Nongpo apun rutering Januari araja arpusau kopor arbaje no phaisni kani kadai ka sin jam ka banang kong bangin say ya ka sap ko phong jong ki khon ki badon ha sor bat hanong kendong kumta ngawe ki pi baro banwan ni simbenta ha kani ka dancing competition belai si bo ni pi baro